Haka jingsa mi ka khusnam 95th Academy Awards ka jingrai jong ka film nari India ka natu ka badai ka film jong USS Rajamouli ka film RRR menta ka sngi kala thawi ka khana sanam pateng paken na ka ba kala long ka film ka baning kong na India banjob ka khusnam Oscar na ka benta ka jingrai tanrai ka pasngo tanatam kabenta ka ba jong ka dorbar mang tingka menta ka sngi kala sedang hapadeng ka jingken hoi risa ka basawa jam hadin bala pensange shwatat hadu arbaji no phai sngi ya baro artli ki dorbar kata ka lok sabha mat ka raja sabha kini ki artli ki dorbar kila sakhi ka jingpen wai no shipor ya ka dorbar hadin kalami ka jing persya ka bajur ha ka bayade ber ka jingkran jong unang yalam ka seng congress Rahul Gandhi hanong ba London halor ka phang ka senchar pat ba hari India Hajilla Arunachal Pradesh khatsan ngut ki dkhot jong ka kanhon le no Eastern Naga National Government kilawan ban pendam wat no yaladi khama jong mentri rangba kajala upema khandu hakawe ka jingelang ka bala penlong hanong ba itanagar nengisni Director General jong ka World Health Organization Tedros Adhanom Ghebreyesus ulo ong baka jinglap jingsyam ya ka tanrai jong ka klam COVID-19 kadai ka benta ka bakongsan ya ka badai banle da ka bor jing start kat kum kani ka juk menta Menteri rangba du kari Narendra Modi menta ka singi ulo ong bahakini kisan sinam baladam latawi kilat kilinti ban penklan ju ya ka bor ka ikhtiar jong di samla samhoi hari India ya kani ka kubor na Menteri rangba du apuli ha ka dorbar ba National Youth Conclave Kabala Long ha Vigyan Bhawan New Delhi